Ngan shimka len koru Jisu ngan treha len kha jong ngan shim len koru Jisu ngan treha len kha jong. Alright, ka khubor ni por re ka chi script lay ka dai basting ka chi script lay ka dai ka basting ka gospel jo Matthews kolong ba kawan saya tu kolong khatwi he long khatwi ko dan hapra apa chuante kolong khatwi ko dan hapra to wan pi baro ki bathat bat bakhya ga jingkit tengan panjam mi pi babur preng gong to wan pi baro ki bathat bat bakhya ga jingkit tengan ai ga jingja tha ye pi. Okay, I will give you rest ngan ai ga jingja tha ye pi umdai ngan panjam ta re tom le la ga dei makna umta to shim ye galong kor junga to nangro nanga namar ngalong uba ngalong uba lui baru ba jemno ti pin shem ye ka jingja tha hakimen sem jopi namar ka lengkor junga kalong ka jem bat ka jingkit junga kalong ka sting ka jingkit jong play kalong sting ka jingkit jong Jisu kalong sting ka jing shakri yo Jisu kalong sting kat nong mo preng jong pi ki baju perkhat ba ga jing shakri blai kalong ba khya kat nong mo preng jong pi baju perkhat ba ga lengkor jong ga jing shakri blai ga roi ka dei ga ba khya do data ka shisha ba shakri blai pi on bon sing pi thoshi project pi ni ga jing shakri blai tamo ga no baka namar ba phile delade ka namar ba phikit ya lokor ya ka lengkor lejong phia shna lengkor hi phia kit jingkit hi pana kit Jisu wan barong to shime ga lengkor junga to da nangro nanga namar ngalong ba lui bar ba jamnod hello ti pin shem ga jing ja tha ke men sim jopi kat nongot na pren jopi ki ba shikri blai bat pisno ka ban shikri blai bat pisno ka ban ka khya ba jut ka khya ji shikri blai lada pisno ba ka khya ji shikri blai ka mot pikit ia ka lengkor la jong pikit ia ka jingkit la jong ngan yi tho pi kat kum ki kenten jong Jisu pidai ban yo jing ja thai haba pi shikri blai hello pidai ban yo ke jing ja thai haba pi shikri blai ladam don jing ja thai ha ke jing shikri blai pidai ban wat ban tuat ye ka dau yo ba pi trei hi ma pi yo ba pi kit hi ma pi la ka chingkit yo ba pi shna hi de lenti la jong unoro ba shikri yo blai ode ban yo e ga jing ja tha the ke man sim jong ode ban ja tha haka jinglong ji im ja tha ke man sim man ge sngi ja tha hakiliang baro ja tha ubriu ubapoi
ha kejat kedim phna ude ubriu bajathai ubriu bompat jathai ude ubriu ubompat kit ye galangkor jong jisu ye ga jingkit jong jisu namaro jisu ong galangkor jong along bejam baga jingkit jong along sting lada pitip lada pimut galangkor ka pi pimpat ba ye jing pimpat ba galangkor jisu lada pimut baga jingkit ka khya pimpat ba ye jingkit jong jisu pi ba ye laga jong ga jingkit pitip kumno pi pen e ka pitip balai ga jing balai pi ong baga jingkit ka khya balai pi ong baga jing shikri blai ka khya pitip balai namar ba pi namar ba pi kit hi la ga jong jingkit ngan batai pi ke ga jingkit ke ba pi kit ngan batai pi ke ga jingkit ba khya ka ba pi kit ka ba pelong ni pi ba Pisno bam nong brusho ka khya abat haba piyo I ba ki wai kirki pi merki haba piyo I ba ki wai ki le kemen ki enjoy ke jing em pimsno bang pi bishni man ye ke jing le kemen le so bha jing ki wai namar ba yela de pimju kemen yela de pimju le so bha pi ong ban chikri ble de ke phani tlor so bha berthei Jisu jenga ngam ong ba ye le kemen subhaba ga berthai ngam ong ba ya enjoy ha ga kiat ga akhla mong ta hare la phimnang ban le kemen ye ga jing im hi kane ga peace of life kane ga jing im kane ga langkhot jeng ga jing im ga bo play ai le phimnang ban le kemen ye ga ne pin da shon ye to ki ba le kemen palat ban phi Pigini long ka ege ka ba tamat la ya ki brio ka perthai ki mut ba ga jing shikri blai ki mut ba ga jing shikri blai omdon jing ja thai ki mut ba ga jing shikri blai ki hapan ba ek langkor ba khya ki hapan kit ki jing kit ka ba khya na ka ta dau ki brio ki phet no blai na ka ta dau shibon ki khon samla ha ga ni ki sing ki phet no jisu ha jika ba ki phet chu ki phet no jisu na mar ki pet sha Kita ki beri ki bapa yang lengkor, ki iba de kata khya na de dengan ada le. Namar ba ki iba kita ki bapa ki jingkit, jong ki jingshikri blai, ki yo I namar ba ki iba ki khya bala. Ki iba ki mer khebri usho, ki iba kim kim nang shubar ki kim nang shuban roi, kim nang shuban le kimen, kim nang shuban karyam ka baik ro, mdai ku mangi suryam tang kum ni ro la bian. Rei hapan da ya kya tho ba nang ta kum ya kya tho ba nang ta haba ya ji manero da ya ba da le dan don akor kum ba persha sini kum pol nang ta mlong ban ya khi ya kemen mlong ban ya ple ji mane setang ga umdum sudah le ji mane setang ga yo amala ya bro nang ta ga dau ka perthai ke isi yo jisu nagta ra ka perthai ke isi yo blai jangi kamut bangim dam jingkemen kamut bangim ye kemen kamut ba ka lejing kamut ba lejing sen ngamut lakmi dor de shaba lejing sen ki ka tit ka jing ka ye mane amin ka bajen ye mane tang ngipat na yeng shokam thia saham daki wajib atun hablai sen ka dur jong ka jingai Kristan jingai sene ka penthat yo briu surok ubriu bi masurok ubriu bi im halanti ubriu bo pli amin ki kena samla ka juk ka bamenta ka de ka juk entertainment nganoi pi ka juk ka bamenta ka juk ka ba wa yega kam birya akhlem ong kam auria so yo bi so tho bakla ngong birya ka ki entertainment ka juk jungi menta ka juk ka ba wa ndai tang menta ren amin ka design jo play hi yo bri kolong bo un lekmen ka design jo play yo bri kolong bo un ke un kemen un sharp un risa bat un roi daga ba kemen ka design jo play ha wait
nagata ka daw pitip ne umdan rta umdan snem hau breu habo snow yo no gusur kaba hip ukrwai do ti balai namar ka design hi kaba breu bo ho bakan long umta bo ul snow tanat ye ke kaba hip so na ki ye manage ni la ka dur jo ka ye manage ni ikumba katap daga tip na do telom shado try la da dur jam ye managing yo lokum to lok be nginam job e perthai kibri ki wat ye ke ba ye ke ba ye ke jingkamen kibri ki wat ye ke jing ja thai lok be kibri ki wat ke jing ja thai kibri ki wat ye ke jing sting ha ke jing em ka jing lap ye ka an jo ka pop pat ka jing yap ka dei maka ka daw tan rai ba ka ba pan khya ye ka jing shikri play habang ong ka jing lap ye ka an pop ka jing yap ka dei ka hukum ka jing lap ye ka hukum ka dei ka dei Kapemi ye ke jingkit bakhya hare ke jingelap ye ke jinge ka bade ka hok ka jong play ka ta ka jingelap ka pemi ka ta ka jingelap ka pen sting ye ke jingkit hello balai ka khya namar Kanegda ka khya namar ba ni yos no be ke e bangi de ban le khnang bo bleng priang ngi ke e ka banga nga de ban le khnang bo bleng priang nga khnang bo bleng ni nga khnang bo bleng ker khui nga ke e banga de ban le khnang bo bleng ker khui nga thrai nga haban ai bisa yo khnang bo bleng haban ker khui nga thrai nga haban le pha sa kan ni khnang bang ngan le hok sa kan ni khnang bo bleng un i nga te nga dei ban long sakhen dia ka khya ka ban khya hadu bom long bru sho ngam ong bangin ya hello ngam ong mangin ni info mixol hare lobi pere bazutho yakka yoshobi na do po jisuwan ka jing shikri blai kala wan baru ba ye ke jingkit jangi baro holiday kan kadite ga de amin baro ke jingkit janga ubah de non ke wero ke bang hapan ba tak kadite te kamon da musti piam ni sar ai bro jisu go pli hapan ba ke jingkit dan sipun ke berkat unta ki berkat ngadasnya snei ngasar ai sang o jisu do o ba pa benga e da ngaro rap kejak hangap harap rak bon e o kejak e dan sipun ke belum unta Kimut bat kimut baki snorit kumta kim snorit ki sarong kimut baki lawan le kimut baki kilawan ba lok be de lawan ba ka long le na e ki jiwang jong jisu bangim ya la bangila ya mensau bangila mansau ke jingim bangila pai la pra bangim la ban ba la jingkit marwe na ta da uwan amin ji amdai tang marwe amdai ban ong jingkit ba khya ngam la ki marwe amdai marwe haji sha amdai shu ngam kit amin ka khya pal ne jingkit shu ngan ba marwe shu ngan khot perlok te wan jisu ba shi uba khendiat nga khendiat no mde kunta mde jingkit ba khya janga ngam la ba marwe
kalung humne jingkit bakhya mla ba danga jingkit bakhya ngamla ba da manga kade balong ta mde mla ban ba marwe mde jingkit bakhya ngamla ba jingkit bakhya ngamla ba manga ngade ban ya thu huji sujonga. So ye ke jingkit jongi haji shang ngim hab ban de tho bon kit iki ulawan baru yo i ke jingmong jongi uwan baru yo i bangi man saw uwan na ta da kit lot ye ke jingkit ba khya baro but I mean open light lo jongi uya baru ong to yen to ya ye ke lungkor ngala I mean ngala shim ngala kit manga na ta da ke jingkit ke sting balai ka khya namar ba ka khya namar ba gi ba lem mangi jisuro ba ai khendiat shibha ngaro shibha na ta ra ka khya dari piong ngadai ban ye rap su jisu mde ban pha ba o boro jingkit to snor ai o hro mde ki snor ai o ba pi i ben ye jing la jo ban ba boro mde ba pi snor ai jisu pi thara pi snor ai hoy henry indirectly pi i ben ye ka bor jom ke jinglong blay jamu pi tharai ka khya kanu ba jom pi kapun he kan dei pap le ne ga wan tharai bi dei pap bi wam yu jisu ba ta pi ba ka jak pi o ro ka jak ila yo ben tham u jisu te ba do se men le hello e ba do o pi chat kemen hallelujah ngatip kejabing nya pi kam syak ba pi pin le kemen pi ong ru uji so do ba marwe ngaro le kemen dari ngana da chak ka ji tip le mo kata de ka problem jong pi bakam khot ke ni ka hok la de na pi ngai i le de bang ade bru bom la dan persan ngan pa ka kam jinga kalong bangan le kemen ya ka jing lai lo ka bo kris la pelai yang ngan yang scam ma ne ka jing lai lo ka bo lai lo kum no na phia ba lengkor lang phem lai lo ka jisu ji liang phi ji liang lai lo chino no jisu khlamwan ban ba jingkit jo phi ha uklamwan ban ba jingkit jo phi sanpho percent uwan ban ba jingkit jo phi 6% ban pelai lo ye phi ai ba ga jabbing ai ba ga jing tiblem jo phi kan khoi ka problem kare ni balai ki bru ki balai ki bru ki mla ban le kemen haji sha ke la lai ujisu la de ba lo balai ki me lai namar ba kim wat ada ke lai makna kim so bang ban le kemen namar ba ki perkhat yo jisu bo ba maroi ham aklam hallelujah ka jing ka lengkor jong u golong ba sting agalong ba jam ba ka jingkit jonga golong ba sting om try kamu kum ne lada ngasi kriblay ngade ba yo ka jingja tha ya ka jingem lada phim ban jingja tha phim pat kit ye ka jingkit ka bo jisu u ai hey jingkit ka jisu ai cái jingkit wo jisu ai wa pe jingkit free phim hap kit ye cái jingkit ula ba mu
Kejingkit jangan musting gemuk ayu, kejingkit jangan kalau musting gemuk kumne. Ngakit i kejingkit jongpi. So, feel alive. Recommend. Tolong peteng hagawai part ke video. Jingkit bakyangam laba manga